ngi kwah ban kyrpad nyngkong eh ïa baroh ki nongshong shnong ba kane ka jingïakhun ka dei ka jingïakhun jong ngi baroh. Mynta ka sngi ka 26 tarik u Jymmang 2022, ka Hawkers Association ne ka kynhun ki nongshong dukan madan ka la shim ïa ka rai da kawei ka sur ban sangeh pyndonkam ïa ki plastik. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Shen, u la ong ba ka kynhun hi ka la sakhi ïa ka jingjakhlia kaba mih na ka jingpyndonkam ïa ki plastik. Khamtam ha ki por slap ba sahkut lut ki ñiut ki ñier ryngkat bad ki plastik kiba wanlam sha ka jingshlei um ha kiba bun ki jaka jong ka jylla. Bad ruh namar ba ka plastik kam dei kaba lah ban pyut. Te kane ka buh ha ka jingeh ïa ka mariang ban pynkhuid da lade ïa lade. U la kyntu ïa ki nongthied bad ki paidbah ba kin pynmlien ban rah ïa la ka jong ka pla haba ki leit thied jingthied lane ki lah ban thied ïa ki pla jaiñ ïa kino kino ki dukan jong ki ba die ïa kine ki pla jaiñ ha ka dor kaba 15 tyngka kawei. Ban hangne ban pynsngew ba ngi don ka jingsngewkhia halor ka plastic pollution. La da ki snem ki snem ngi la ïa pyrkhat namar ka jingjakhlia, khamtam lei ka jingwan ka jingblock ki nala ruh ka dei na ka plastic hi. Tuid sha ki wah, ki mrad, kiba bam jingbam, kim tip ïa ka plastic ka dei kaei, ki bam ki ïap. Te ngi la ju pyrkhat ruh na ka por sha ka por ha kano ka rukom. Te kam dei kaba suk ban ong ban ban shisyndon ïa ka plastic hi, hynrei ngi la ïa shong, ngi la ïa pyrkhat bad ngi ïa pyrshang. Ngi ong to ngin ïa pyrshang ban ngin ïa leh tyngeh halor kane ka plastic bad ngin ïa pyrshang noh ban pyndonkam da ki pla, da kine ki pla jaiñ. Te bad ngi kyntu ruh ïa ki customer kiba wan thied jingthied ruh ba sngewbha ba kin wanrah da i pla khnang ba ngin ïoh ban ïakhun halor jong kane ka plastic. Bad ryngkat ïa kiwei kiwei ki member kiba shong die jingdie lang, ki member ki jong ngi ki nongdie madan kiba die kwai ruh, ïa ki ruh nga kyrpad ba kin pyndonkam da ki sla. Hooid, kam dei kaba suk ïa kiwei kiwei ki jait jingdie kum ïa ka doh, kum ïa ka dohkha. Hynrei wat ïa kito ruh ngi dang ïa pyrkhat hi, ngi dang ïa tai hi, ngi dang ïa kren hi ba to ngin ïa sdang ba ngin ïa buh da iwei i kynja kiew steel lane i container aïu aïu, lada kin wan thied ha ka sien ba nyngkong te ngin batai ba ïa peit na ka liang jong ngi te ki nongdie jingdie ngin ym ai plastic shuh. Phi sngewbha thied ïa ba shong dor tang katta katta. Next time phin da wan thied phin wanrah biang da i juh khnang ba kan ym waste. Ha kajuh ka por ka Kong Angela Rangad, kawei na ki dkhot ba radbah jong ka thma u Rangli Juki, ka la ïaroh ïa ki jingshai ka jingmut jingpyrkhat jong kine ki dkhot ka kynhun Hawkers Association kiba la shim ïa kane ka rai ban pyndonkam da ki pla jaiñ kiba lah ban pyndonkam kham slem bad kiba shan. Dukan heh mo, dukan kiba die mad ïing ne wat kine ki mall ruh ba heh. Lada phim rah pla lajong ki ai da ka pla jaiñ bad hap thied ïa ka pla jaiñ. Te ka dei kata hi kaba ngi ong ba lada ki paidbah ki kloi ban thied ïa ki pla jaiñ na ki dukan heh, ngam tharai kin shem jingeh ban thied ha ka dor 15 tyngka. Kata ka 15 tyngka ka dei thik ka bai lut, bai jaiñ bad bai suh mo. Te 15 tyngka kin thied khnang ba kin thied jhur ne, thied soh ne, thied jaiñ ne. Kin ym shim plastic bad ki member kin ym donkam shuh ban ai plastic. Kane ka dei tang ka jingsdang. Kam dei kaba suk. Hynrei ngi kwah ban kyrpad nyngkong eh ïa baroh ki nongshong shnong ba kane ka jingïakhun ka dei ka jingïakhun jong ngi baroh. Lada ngim sdang mynta, lada ngi shu ap tang da wan da u danda na sha central government mynta ki la ong ba naduh 1 tarik July yn khang. Te kam don jingmut. Hap mih hi na ngi hi bad ngi hap thaw ki lad ki lynti. Hooid, ngi la ïoh kata ka jingtraining na poh Gujarat ba ki la pynbna ba ban pynduh noh ïa ka plastic. Namar hooid ngi ïohi shibun ka jingjaboh, shibun ka jingjakhlia ma ka plastic kaba mih na ki jaiñ, ba mih na ki juti, bad kiba mih na nga hi ruh ka dukan jong nga ki bag ki mih na ki plastic. Tang ba long kata kein namar ba ki plastic ngin pynlang bad ngin ïa bret bad ngin ïa pyndonkam noh da kine ki pla. Namar ngi la hah shuh namar ba ngin ïa pyndonkam para member bad ngin ïa sam ha ki dukan bad ha ki nongleit ki nongwan ki nongthied ruh. Lada kim rah pla long ngin ai noh da ine i plastic ha i dor iba 15 tyngka iwei. Bad ngin ai sha ki paidbah kino kino ki bym rah pla.